Baik ba balik bawan hasilong adu ka artarik kilangat haka saja bat muja bala sedang klangding ke sama election hajar kulai. Ka saja bat muja kadang ne hadu kalai tarik uleber kasni bantau ya ka sorkar thamai. Ki bor sensyar distrik rengkat bat ki pulet ki dan kam ban kamte ala kam ki tu ki ba muja ha ki jingle shongshet na ka banta ki kertong khnang ban suklang ki tu ki bangat haka saja haka let kawan. Wat ki ambulans na lor ba ki ket ikinong pang ki ngat haka saja ka bajur. Namal ba buon ki ba muja hasura.